Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumban chupan kan mau ka seng samla ko lingdo umyong nong lingkien kalalet men persha ya ka jingete agreement jong ukni uba raling lingdo umyong bat ki khandai kur ha u em ka ilaka jong ka HDC ha ka arpu atari jong usnam arja arfusaw namar uklam de pentep ya ka kur berok ka wei lani khlam da lum ya ka dor bar pelun kerkum ku kerwo khobor na usamla pin kmen lingdo president seng samla kur lingdo umyong nong lingkien ber usamla wan pendap lingdo secretary Kilong ba ukni jongki ulale yate agreement marwe lembat ki bay smooth ho jimut badu kumta ka sing samla kala pha ega shiti ban weng shwa ban lum shwa ka dor bar pelun khnang ban wan ra ega jingshai hendai nak liang jungu ul shus ngap kuman hadu mentala jandap shisnam kumta ka sing samla kam ban se ban lum hino ya ka dor bar pelun ha ka arpusan tarik benai risau arja arpusan ha ka por khatwe bijimin step hanong lengkien yo shilong Khnang ban weng hi da kador bar pelun ya ka agreement. Ka sing samla ka lap ru lingba ka RTI ba ka jing thung ya uba ra ling do umyong kam shimla ya kat kum kelinti bari ban ya la jiet u kum do elector da archat kata ka kur do sangryang bat do umyong ka ba omtip kidan jingya de ayu kini ki arjat kum ta ya kaniru khnang ban ya shai an ra lang hak te ka dor bar pelun kum ka wei ka mat ban ya kren. Halor kita kimat ki bakhya ka sing samla ka gerpat jur yaki kor jong kalingdo umyong ki badan kaling ka bri honyo trap bakin sngoba ban shimkhyai kini ka kam yap kam im jong ka kur ban sngoba ban pelat por khnang hakati ka tarik balabu khnang bakin la ban weng yakini ki jing e ki ba ka kur ka yakindu tona kaliang jonga presiden jong ka kur lungdo umyong ane kur lungdo nong iken jong ki samla kabadon hapo karikan yang mungkin hapo kahima maharam niwan hangne ban pau yang ba ki lapat ekbor hadin ba nyelek pen persya ya wei urung bangko yang iba paling nyong haka ha district council haka ar tarik yang 9 Februari jong senam arhajar saw ba hadin bang ilalap ba ulalek ban yate ya ka agreement marway bad katto kat nengut kiba sengutho namar ba haka jinglong nyong kingam tip na ka igadaw rangkat bat kineki kapur ngilai ko piru syai ba in weng shwa ya kaneka jingyate agreement tat hadu ba undalum shwa ya kador bar pelun hendrei nakaliang jong i ialah susngap jar bat kuman hadu mentah namar kate kakam ngi kum kaseng samla ngimban se banlum banlang na kana kabenta kana ka jingtmu kababha apo karikan kum kaseng samla ngilai shong meeting ha ka janmit jong ka ar tarik jong ubnai September menta usnam arhajar arpasan hasnong maulangwir bat ngilai rai ban lum hino kum kaseng samla ya ka dorbar pelun jong ka kur lungdo umyong haka arpusan tarik benai Oktober hajar arpusan haka snong nongkin bat ya kane ka bentangin lum haka wei ka jaka ya ka bang lakot ka yo shlong bat ka ei ka bakarai haka te ka dorbar kan long karai ka bakhado na ka benta jong kane ka kam kawairu ka benta ka ba ngingilap lengba ka RTI ya ka banga ngalik wat RTI na im jong ka hima maharam ha ka ba raling lengdo umyong lajit ya kum ulong do elektor na ka kur lengdo umyong bat lengdo sangriang kumta kum kisamla wa ban syai haka bayi direngkat bat kane
ba balai kata kakur lung do sangriang kawan banjit ya uling do elektor na kakur kajaj jongi padai halor katakan nungrim ngikum ki samla haba pidon ki ki huri hura lane ki jingbom baik kakur ngimban se ban mi syakma ban penpau na benta baro ki pajba jong kakur bat baro ikur ki badan hapo jong kari khai ka jongi te halor katai ka phang bat kamat ya kaba kongsan lengba jong kane kapor ka bamtang ko ban penpau nida kerpat ro presiden batrangkat bat khod jong ka executive committee ba ikur ki badan keleng ke jaka la kalong hapo east Khasi la kalong hapo ribhoy hapo west Khasi bat hapo south west Khasi ba min lum ya kene ka dorbar pelun hapo jong kene ka tarit rik kebalong arkusan tarik jung benai Oktober arhajar arkusan bang ada kerpat ru nak kabanta jong ki ibadon ka mensim jong ka jing sukit klik ban sim khia ya kene ka phang bas ngau ha ban yami khnang ban pelaj por khnang ha katei ka por balabu khnang bangin yo ban weng ya kane ka jing hapo jong kapur telung ba jong kane ka benta ngikum kisamla ngidakwa om tang na ka benta kita ki jaj jongi nrei na kuwi tapi jaj ki badon hapo kari khan ga jongi lada phipis ngeu ba ngikum kisamla ngim syam salah syak liang yano nrei gidon kata kawai ka jimut ban pendha ya ka imlang salang hapo ka khan ban penek ban pensa ya kiriti kidustur hapo ka khan om bangin kini no na ka benta jongno ki bedai hok banyo om bangin le kano ka balong bean ka kum kariti peniai jong kapur nadu kilong shwa man shwa nida kerpat na ka purom ka basngurit ba syem ya kane ka benta kum ka jing pentip ha ka ba baro ngnyami khnang ha ka te ka tarik ya ka bangi kum ka seng samla nilai rai ban penlong ya kane ka jing ya kendulang bat ni kerman skam ba kane ka benta ya bangi ngin ya kendu in syem ka wei karai bat ka jengmut ka long bangin penha ya ka kur bat ha ka te ka por kan ro kin don ro shibun ki jing ya kren ibakta ya kajat ka jongi bat nginget skam ba hakatai ka pori ka bangingin sa yakren kan mi kaso uso jong ka jingjok bat ki baro ya ka bangingin sim hakatai ka por kan long sya ka jingbha na ka banta ka por bat kumju na ka banta ka khan ka jongi na lor kine ki jingpen bena ha ki lat pathai kubor ni kum ka seng samla ning sapha ru ya kasiti lengba ki notice ha ka ba kane ka dorbar penlong ka banlong ha ka arkusan tarik jong benai Oktober arhajar arkusan ha ka por khatwai baje menstep kumta shim ya kane shwa kum ka jing bentip bat ya ki jing tip ba kham banya ngin senang pha kham hadim